Hero Itrai viewers, ngai shanswer na kanika Overflowing Life Discipleship Ministry. Apriang sobhai fi sai sin pat haga gerteng ga bathiang tam u Jesus Christ nong penim. Taka jing hikai ka bangan aim takasngi. Kadai syapang ka jing it ga bashisha. Nani ka taka jing ya dai ka bashisha. Ngan rum dori fi nang ni na ka jing ya dai shi ying shisam. Pi ublay uai yagi ki bangila bani i hakani ka perthai ki badan hakani ka perthai ru ngila ban alan naka ngila ban nang kumnu ban shim nuksa nakani ka perthai nakani ka saudong saukun bat mentangin shim nuksa naka family bat sngap bahai kani ka jingkai kalong ka badan kamba bat pin snga song thu kinu gibriu ki ba it shisha pi kinu gibriu ki badan shisha ki ba kwa shabanan kata ka jingya dai ka banya lam fi shaka jingjap ka jingem am tang kata ndre ka banya lam fi shaka ta ka bakut ka baha mani tu fi parlok mentang ngim yo shu ya kata ka real friendship ya kata ka true friendship nginum yo shu para lok mental ni para banget mani i ya kata ka jingit ka basisham ta nidan ha ka perthai ka bagi em ha kata ka bagi ong ka fake relationship haktin parang ki ong ka fake relationship ne kata ka jing ya dai ka basulong tang nasla ka basu pen i kum bagi ya dai bagi i nerai kamdan ka jing sisa ngan pen i ya kata pi ngalak ban proof nang ni mangila em ha kita gisngi ba kibriu kim sngau tanat shu ban ya dai bat kibriu ki ba it sisa ki kim sngau tanat shu ban it bagini sngau ka jing sisa ki sngau tanat ban ya dai bagi kita kibriu ki bamdan ka jing sisa ki ba kata ka jing sisa jong ki kan ka fake relationship ngono mentang in shim ngin sedang man shim nuksan ka pi shiyeng sisam utnga bat ka tengah bat ki khun kani ka dai ka wei ka ba ublay ulai kata ka family ki bangi hab ban nang na ki bang hab ban lan pi ha ka jing shiyeng sisam ngimla ban bu'ri ki pawet kum tu pat ha ka baya dai bat ka jing it jong utna lani ka tengah ladak dai bandan kata ka jing it bo shisha ki akran ni ka jing shisha pat ka ni tang ong ha ka jing akran ka bo shisha ka pen mong nrei ka thau ka pen mong ning kong nrei ka thau ka pen bahar adin lada ka tengah ka i utna ba uyat kan riang baru i syaka jingjat lada kadai baka i sisai u ka haban ong ni u kaban senang teng e ru kaban keren ni jing sisa wat teng kini kilong kiba hanai ngong ki hab banyak keren namar baki i bai ban namar baki i bagi dan kata ka jing ya dai tang na bentai tai jing keren i ba sisa kinum ya phat no kinum ya prana ndrei kata kaya rap ban bil ne ban te song lekum juru lau dau tengah i ka tengah bakaya kan riang ba kam dei kat kum kamon jong obleng bau tengah u hab ban keren ya kata ka jing sisa namaru i ka jing sisa ka ban sa penjat la da keren bat tentang ukuran ban penbha ban pensnim but she sam kadan kani ka true relationship dia keren ba kam tam i khun ru ngadan ikhun iba saus na mo an ainuk sang dan khun iba sans nam ta bat bun sin haban senang i bat i kurim jonga i haban senang i man ka pon mar ble ki le bat ya ka ka ba satla ka balong persya ya ka ba ngi ki kimi ki pang i bakan sa pensniwi i dong si panggil alit kata si panggil alit kani katai ka ban pensniwi ki ban pensab tila da ban ong bagi ngi i yakingin su snap ngito namar ba ni dan takatang kata ka jing sngaw ma kata ka feelings ni yung hurt ya ka feelings yung i tingin ai ba in le kai ngin ai bet bin mare sya surak baka dawan ka kaliru ila ban mensaw in sayo pang kamtam kani ka portlang anre ngile kumno ngimle mta teng ru mani thu ni dang ai uding nang ai ding sempat di khu namar tinjong blai ka ong uding sempat ube no era jingbit
Mamdai bengi sempat haduk ba indaman sama ringi sempat ba in sung thu ban be no itu jing bit ni ketin jong blai na shit na kitab proverb kong kitab proverb na ketin para kong spare the rod spoil the child to what sempat you khun man sapen sniu man sapen jat you la da pim ai ti mut tang ikun bun sin haba ikun isya mai isya sempat kum tu iyam mo kapan sosi kapan mong ni namar balai ba kam song tanat te ya kadok jong ikam song tanat nrei la dagi insyu i bet kum tu inum ong katakan sapen mensau kan saya lam syabam de kan sapen jat ka jing im jong i ba kan ni ka de ka jing i ka basisha jong kimi pa ya ikun bang ya keran nrei minta para bang ngindai keran syapang ka jinglong mensim ani tu pila nyar man syam menta ya ki kemi ki kpa ki balong kenja man sim ki ba ye shisha ya ki khun namar balai ki salia ban keran ya ka jing shisha ya kan ni ka tin jong ublai lai bangin puli ka bangin bakan senang yangi ngin de puli nak ya ya ka jing pen bet ru ka ba tu ubri jong ublai ubabat yang ni ketin jong ublai hak ban keran kumba kani khalong bat ngalak menta habangi keran pat ni sedang man keran ni kajing sisa kibri kubun ki thot fi para banget ki thot kim kwa ban yo sngo ki kwa ban yo sngo tang ki tu ki ketin ki ba pen sngo tanat iki mo it ching ia su ang tang itu ketin ki ba sngo tanat ki ba sngo bhai ki kim sngo tanat shu ya kitu ki kentin ki ban senang iki pa siti tu moti lai khát nhiều của ông không nổ ni puli ar khát nhiều của ông con khát riu của ông cái jing thọ baro kalong kabala persat men sim do ublay bat ka ba men toy ya ka jing hikai ya ka jing snang pa ya ka jing hikai ya ka jing snang ya ka jing pen bet ru ang ni ya ka jing pen lien ka ba ha ka hak khnang ba ubriu jong ublay un yo long janai habala pendap biang u syaka jing le ba ba baro nak kata kau ki brio jong ublai ki ba dan ya ka ketin jong ublai ki ba imru ngam tang ba ki ba pulien re ki ba imru ya li ka kemri ketin jong ublai ki ba im khot ki ba khot kinda kren ni ki brio ki hap kren ba kat kum bakalong dar bet kat kum bakalong uyo anis nong pen baptis ya ba ublai la pha ule kum no mana ngarang pulien ka gospel Lukas mentan sipang ni pa uyo anis uwan ban yalap dia katakan jingkala ka bomot ban pen bet iki brio ban namar ka kibriu kila im ka pop baro ngila kala kani ka pertai ka jelai da ka pop nak kata daw bleu pha yu anis nang pen baptis shwa ba uji su un le ka ministry jung u pha bu yu anis nang pen baptis ukuran ka jing sisa u khat iki brio bikin kala mot pen bet iki pen baptis iki bat habakiwan kitu gi farisi ban pen baptis u le kum no ukuran amdai bo dam wong a pi ki khun ki ksiu ki psen mano bala maham ya pi ban kenriak no mo nak ni ka perthai kenriang tu sei tu kela ka bomot wang bat sei ya utau so jong ka jing kela ka bomot shim la trek ban pen baptis si namar balai utip ba undale ta un sa penjat ya ki ndai ukran ya ka jing sisa ba ki dei ban kela ka bomot upen bet ya ki senang kalong tang ka jing senang regi parisi kim trek ban ya kan kim la ban syak ki kwa teman yo sngo tang ban pen sngo bang sngo tanat iki o para banget orang ni la da pia kendu iki beri jong blegi ba syukran tang ban jali je ban pen sngo tanat ipi kita kim i sisai ipi kim dei ki syakri jong blegi ba i syukran ba tang ka jing i jong blegi klam ka jing kala kam la da i beri la let syakan riang ru kim trek ban wan ban ong marhamat la da kila i kim trek ban ong marhamat kin syukran na syari katu kam dei ka jingit ka basya ka kran bat marhamat bat kadan ka jingkit kli ngak ong ni mdei ka jing penram uji skure sabawan ban kran ka jing kala ka bomot u khamwan ban penram ikinong pop wong tu fin kala ka bomot namar bau i udan kata ka compassion namar u i bala da ki sakut hang ni usutan unang yo ban syong kli alor jong ki om tang tau sutan u yo ru ban ra iki syadujak lang bagi pop jaki boleh unsa bishar boleh ku paun sa bishar ki hadujak ndai menta ki puan ngan ong pikala palat kani ka relationship but kibri ngan ong nga duna bha ki fake friends man ong mani tu ipi nga duna bha mana bleng ya kran ya ka jing sisa
bat tang la kran ya jing kala momot phai na pop ki bri ki that no ki thut no yong banga bishar ki yong bang tam tam ndrei kam dei ga jing bishar ka dei bang i ki ngi kwa ban kum bala la yo la lut na pop kum bangar u blei u plat lut kum bangar ngadan ki syakri jong blei ki ba pet yang ngadan hak leadership ki ba ki senang yang ladang abakala pun sin ngala hak ministry nama ngadang tang dei tang beriu dan tengali bakala re haba kitip bangai thu ki penbat ka ka tang kapang gani ga donut namar balai hak jing penbat nang kam smutanat correction ga dei ga bathat bai khun ada pi sempat i that ba re pin i insait pat fi namar balai indala he la sha indala suthu indala wan hak to kerdan jong suthu song ni i papa plan i dei i shani daim senang yang akan ningal ajab ba percaya ngalak yu mentati inum lak ban sotu hoi am tang ba nasnang yu ngaduai ru kata ngaduai ba mensiam jong sultan unum yok ban yok jakana mar ukia le palat mentagi por tikum juru kum u bri u babat yang ni ketin jong ulai bun sin ngamla klam da kran ya jing syah bangai i ya jing sikan riang hapo kamet jong kris la ai ublei la thung bangan kran ni ketin jong ublei ngar ko bang ong ipinga sha snang na ki bahalor ki ba pet ya ka jing sikri ka ibe ngale kom juru ublei snang sempat mo hagi jing dunang abang bangal abyang lut ndrei ngin hab yele mar kaliang ni kata ada ka jing i bat ladak ide ki briu ki ba shisha na bangi kran ni kata mau kinang i susu ini kadang dan kata ka jing ya dai kabashisha namar balai ngim kwa iki bakin sa ka jingdom kin sa ka to jing bakla bat ka to jing bakla kan yalam iki syaka dujak ding jiunam la jiunam mundur mafi para banget ngin emang ni tangkat no ya pra posnam bat kan ga dok jongi kan sayap no ndrei ka jing em jongi kamen sim jongi kan em jiunam tu bleu la ai ka jing kit khli hagi syakri jong ublei ki ba iet shisha ba ki kwa ba kamen sim juki kan let syakabam jukut sya ublei aman let syadujak nak kata kadau ka shiti syaki hebru kal nang ka bakhat ar pet kong kumno nak ka shiti ka bakhat ar jong shiti ki hebru kong kumno kong kat ka bandri ko angkum ni nadu ka basan to ini polis san termo ko angkum ko bat pilak kelak no ya kata ka jingkentu ka bapen i hapi kumbah ki khun ko khun jonga wat nyau sting ya ka jing snang sempat na utrai lam ni wat ngau tlat ngai lengai habada snang ya me da u namar ya ba utrai u i usnang ba sempat yau khun baro yau bau pediang dei nak benta ka jingba ba pi aisha ublei ule ya pi kum ya ki khun namar unu tau khun ya uba ukpa jong u jus nang sempat henrei lada pilong klam ka jiks nang sempat naka babaro kilong kinong yo benta kum ta pilong ki khun pongka henrei am ki khun khaburam nalor kani ngi judan kita ki khpa ka do jongi ban senang sempat yangi ban ngi laju buram yaki hatung yin am kham long shibun hapo ukpa ki mensim jongi bat ban im namar ki shisha tang khnjat ki sngi kelas senang sempat yangi ka baki ibet maki nrei ma u khnang ya ka ban pen man to yangi ba yin yo benta naka jing kho jong u tika jing senang sempat baro kam imat menta bakalong ka bakmen kendoi ka basngausi penban hadin ka penmi ya uso basuk ha kita ki ba latre maka uso ka hokken la isha ni pi hang ne ba ublei ru usnang sempat ini bon sin ki beri ha ba ublei usnang sempat iki ki bitar penban ublei ki bitar ki kena yang bau bleu bam i ki kwa ban shu ai betang ka babah ki kwa bu bleu shu tap mat be ki chabas be ki kwa ru ba ki beri jong ku bleu kin syukran betang ka ba chabas be tap mat be ki la i ba kam dei ban le ru oh tap mat ban la i ban le syakapung keding ru kwa be ban yu
But ndai nak kata kadau kinong yalak mentar ki bun ki bami ki ba pensengok tanat ki skor jong ki brio. Kan kadang ni kapin pin iba kambun nak jing yalak mentar. Ban draw yu krau. Ban penbun ni gitu ki brio. Tang ban yo ban yo audience ban penbrio kim jukran sepang jing kala ka bomot. Kim jukran syu syakapang jing pen baptis Kim jukran syu ba ban senang baik ban keran sepang ka pop dar baik. Baka ka jing syong kurim ka baklam ya foto kadai ka fornication ka jela jong ibun bagi beri ba syong kurim ba kham tre ban ya tho sia syong tu katu kam dei hakmat jong belai kim kwa ban yo sngau kita namar belai ka kata ka ile persya ki senrai ni nang ni ikuran ya ka jing sisa bala da pilek mtau belai ui kata ba kadai ka pop bat la da pimpen back ya kata anong ipi kalak ban ra ipi sedujak namar blue bu ya ka institution wang kajik syong kurim kalong ka bakhut ka baklam tok briama te ka bet ka on defile ni kata ka kajing tiak ka bakhut ladang ikran sepang kita bagi dei ban kala ka bomot let no pen bet no ban tok no compare la da pila don khut ki dom me kata ki dom rei ngikran da kajing iet ni da kran sepang ba ki khna samla kim dei ban yalang samla ban penhun penkak berai kado katakan saya lam saya dujak saya peli ke jingkang kimen sim baman dei ban kelar bamut tu ban im ke jing im khut kin sengok tanat kita nang kim sunat ban konfront ya kesin namar belai kim kwa ban sengap dia jing iet ke basisha rong ba da Quran ni beri basyong ka klip kidum sultanat ban keran ya kata namar belai bagi kuat tang kibri bikin tapmat bagi ong biang biang pila alet nang tu pila min tu pila kenduk ka briu kumta ki kuat ban tapmat iki man cabas ni dai kenduk yaki nong syarai yaki pastor yaki nong syarai ki bam keren yaki banget jongki ki bam yatu yaki jing sya ki ba syukran tang ka jing i au blame kur khu pi an ringi hanging hak ban keren ong em aku bleu num kur khu halor ka pop blei ulak ban kur khu yaki beri hau Jesus Christ habi gila dan hau Christ kila mi nak jing long berem kila kop yu Christ kila dap kala ka momot lapan baptis sigi kila arsin hang tau boleh ulak ban kerku iki ni hak ban keran ni kinong yalam ru bagi di ban keran ni kan jing sisa kalau ka jing senang kalau kat kum ka ketin jong boleh ban penbet handai ki beri kim sngok tanak syu ban yo sngok ta ki bitar nang ni ba habangaru ngakran ni kan jing sisa ngakuran ya ka jingkela ka bomot ngap le jing pen baptis beriu kilak bitar yang abad ngalai tu ipi bang bangasah ngasah be yeng sendan mah banga duai gi beriu bapang banga keren ya kata jingkela ka bomot mo nama ngaduai bet kum ba kalang kum ni ngakran kum tu ba pila ipe men sim paman kum tu ngakran sepang jing sia bagi beri di ban kelana ka pop di ban plai di pop hab ban da pla ban pen be di sim paman ilet si jing pen baptis ngalak le kata abad ki beriu habang akaran yang kata kim sengol asya ki iet ya kan niam karukam nam bar kala penlong hadu ba ngahap ban syabe na yeng ru tang mangale kata jing sisa kim kwa kim dan ka jing iet jong blai usya ndai bang adom ki nga iet ya fi nga duai fi man kapor na yeng rei nga sukwa ban yetu fi ba ngahap karan ka jing sisa ka sa ka jing sisa na kata kadau ngamla ban sabar yang kani ngamla para banget sengobang nong pi lada kani ka jingkran jonga ka pentut ifi kadang kat kum nak tin jong blai ngapan na fi hindrai ngamla pat ban ong bangan weng no ya ni na YouTube lani da pi unsubscribe nu yang aru ngan le kum no para banget ngahap ko ngu yo blai mo ngahap iet ifi da ka jing iet blai am da ka jing iet da ka jing sngau mentang ya iet palat da ka jing sngau oh wat let keren hukum tapat yo kapan mong yo kapan sengau ki oh ndala nda kila let syaka kharai pat saya tak kutina dien pat pet uta kum tau pet uta handai hatu pila juong mo iki pila julet mo da ka jing it ai para kala ka bomot no kani kam dei kani ka bafile pai shu blai lada ki pai kin yo im ka jing im jong ki kan bhang handai mata am para banget berendakaran ngum ta ki dom tiang bau tu long judgmental wang bisar kam dei ka jing bisar ka dei ka jing it ka jing bisar lagi bun ki bisar ba ki ong au tu le ong tau le ong ta ki klamlet ban yarap ki tu kan dei jing bisar nai la da pila let sisa pila kran ki da ka jing it pila pen
namar boleh bapi kuat bagi berikan wan show boleh kata kada ka jing shisha ka jing i but ngani tu ifi lada pidai ubri ba shisha kran ba ka jing shisha pin like na ki fake friends kawai ka jing kran jing shisha kan pelat ifi na gitu ki bri ki kuat ban le syutia ifi haka jing trai ministry dai para bangat ngabun bangalap ki bri syutia iba syutia tentang ngar nga no haka jing ya da ka jing sngau jang nga ju sha talk lagi namar boleh ki wan kumupsen tu kilong su ayu mah ndai bang isi ikin ragi dan kajing mut pesen kajing long ayu ti tinga pat tentang dan kajing sngau namar ngadai dang dai rong beri hi ngam dan kajing duai nga syukur tentang itu hak ndai kata ka penlan yang apa ngasdang masutu gini beri back ni kimbet beri metsim menang pen start bat mentang ada kajing ayah jong beli ngai lek baik keren jing syabat ngalap bah bang lek hum ni ka atrak pat igi beri ba shisha kitu ki ba syuktia kilet no nak jing em bat ngaya dial diru kan mau haba pikiran ni jing shisha pm kat kum shisha pia dial di na usutan ma usutan uyu si ki agents ma usutan un penankam ya ki beri jong u ban psu itu ki beri ba syutia ada pi syutia al di pinya kendu ki beri ba syutia ki bam keren ni jing shisha pat kin sa penjat ni jing em pi handai ada pi deu beri ba shisha pikiran baik untuk kitu ki ba syutia kin umnut ban le kelumar ke jing em pi namar kitab kin shisha expose kita syak expose ke jing em jongki no kinu melak ra bindaya dai Islam mat ki kini lek ban lek butu kat nuru ndre habak hadu tu sok jong jing butu mi tu men simban man dang ri aki 4 mi kita pa buat coba kaya daya pi ngakran ni kini kena samlar ki bapet kini ke YouTube dan ki kena samla kan thai ban wan pen bi fi de kentin jali je nang fi bat fi ngop namar beli film terek man yang jing syak kena kan thai ru ki ngop ki samla senrang kiba penbit kiba keren ki ketin lai projek ban penbang ni ki nalak ngap ki saong ani lapu pesennya ada la pidan ki bri ki ba shisha pilong ki kena samla ka ba shisha fi it yo blai fi it ya ketin jong blai ngum dan banu banle kelumar fi namar piyang ketin jong blai pidan ka authority fidan ka bor jong mensim khut fidan ka ketin jong blai ki tu ki mensim baman ki ba syutia kin sa sya expose bat pinya da ya kala ka jingim sakti jong fi pinya da ya kata ka jingim ka ba khut jong fi long ki beri bo sya kran ka jing sya duai haba ngikran ka jing sya ru am bangin penram ki beri ngida duai ru ngilat ka jing duai nganda da yalap ya nu nang ni habang yalap ya kajing sya bikin kelak ngada dua ya hublai tura nga iet baka tu komen sim tura nga ya sat ngam tak komen sim bakan pai tura hublai bakan pai tura kajing sisharu ka kren ya kajing le niam kabamdai kat kum keketin jong hublai mo habang i plai i mentang pen wei nakinong yalam niam ubahe tam mo jong ka percaya baro wala penmi ya ka isu mah pin se pek hi na ki YouTube mdai ma ong ni ba khamlat ka alat pat ba na ka ba he tam jang perthai wala sya ban kerku ya ki briu ki ba ya syong kurim kentai senrang kalau apa ya dok kata stage no pin sa pek ini YouTube manu ba keren ya kata panggil im kata ba ngimla syuk menong ifi ngahap keran mi kajing sya ba kata kumnu lak ban kerku kumnu te lak ban kerku uji sukres umlak ban kerku kan anu ka badai ka balek pop menong ni hap ban ong gani ki kala ka bamut no em ngimla ban kerku ifi ngi hap ban kala ka bamut kani kam dai kum khtin jong blai lak thok kitab Genesis ba kajing syang kurem kalong ha padam u shenrang bat ka kentai te kum nungi lak ban kerkhungi hab ban senang ban kan yaki pi hab kiniam ki rukam ki layat lat ya khtin jong blengin hab kran me jing sya da jing it bangi it am hadang inda kran ya katangan ong pi ka ki briu kin sabitar ki mlak ban ya sya ya kata ka jing sya hab kran ya kiniam ki rukam ba pi abam jing khoi torai klam kala ka bamut klam da check di beri kila kala ka bamut tu ba im apa kam aurear uwan kamit jong try ban ya bam lang tu ba syukur ba bam sap mo pi pediang ni ki yaki ba pi ai penya namar bekidan ki kerdan ngan pi minut ban keran ki jing sya
ba pia bam khoi trai lang ka map jong kres ka ba khut pia penjersi ka yu nakran ni kataru kat kum tin jong blai kala tan menta kibri ki kim sngo tanat ngatep babaro ki sngo si ka yu ma kran rei akran ni pi ba kat kum tin jong blai bangi ban syap ting blai ulong ba khut baklam tak beri awak man bishar ngimat man sim hadujak ngimdai man syap ting tan ni kibri lagi keran ni kita ru kindan ki babitar mar blai kakta anai keran kata ba kakta ki emotions man pelak lut ki beri mi keran ka jingit mendai te bang isi fi fitip ka dujak kadan ya uksan ubam juyam kading ka bam julep hatu ladang ait fi ngan chu ngap bet ang ni ya ka e ka bam dai kamlak ban long pertama ladang i ki beri bajaitu ki bajaitu ban trai ki bakam bagi dia ki para banget dari ki jaitu ban trai ki supan ni ki beri su depend mek ka pisah ki beri stok su syukur sini stain hatu kum u nong yalam ngimde ban keren abang i tang ngim keren nak tinjong blek ka buat long bajaitu repeat ni ki kiu mo ki trai ki smart ya kam na jong pim top pim syukur naik keren syuk kum kita ban penbaik kelah bomot ban pai syu blai bau blai ulak ban mak nak ta ki jingkel jinglek jong fi bah bagi keren ba lada ki yailek syailek ni ban kiar nak iki kum kita ijat beri ha bagi alek kelek rajuk ki pen kelek rebel ni ban blok nak iki ban kiar ban bu ubang dari hatu lada ngilek emta kata ga ba ka bam it hatu ngin ya kersum lang bat ke ka pop ini long i video i ba kendet nganong lada pidai ubri basya pinang yai im ka jing sisa pinang yai keren ka jing sisa wat la pin pat janai bar ublei un sakar khu un sayada hakum kini ki por ki ba e pi bun sin namar bangim tre bin syangi brat akitu ki ngi song ngi sakeno i ublei din tentang namar bangim dan kajing syal ding ijit banyalang parlok bagi beriu ki bam sisa ki balik ka indal aja ka basni sakeno i ublei nong try kitu ki beriu ki la thok ena ki la syukur bat ngala as ngop ni masa keno kajing sya kalong ba pim trek ban kajing sya pitrek ban yem bat ka syukur te pila thum yu so pihak ban khet yu tau so bat kadai kajing jang ublei kan ban tab kadang dia dai fi ngimdai ban keno yu ublei pim snap ki warning no ublei pim snap ya jing kentu jang ki beriu jang ublei bat kelaja kini ki wat ngimdai ban keno ublei ndrei kadai hi bangim kwa ban wan ka jingsha kadai bingi kwa ban pensong bahai kani kado bat ngimya do mensim upol wang nu wang haka city galatia tu ya do mensim bat pin am pendap ya jing kwa jang kado ka kwa ban syukur ngi kado kwa ban tere ya ka bau mensim ule bat hakini ki singi bakat do dai lada pimdan ya kani ketin jang ublei pin syak syukur lai pujat lakren lupa kata pimdan haki jing duai pimdan haka jing puli ketin jong blai pin syak syukur lai pujat wat mangi ki beri jong blai ki ba puli ni ketin jong blai ngidang syak syukur ki riu syutia ba teng imdan hau mensim jong blai ngi kumya dak ni ka jing sngo wat juya dak jing sngo wat juya dak jing i ya kat kum ni ketin jong blai ya kat kum ka jing yalam mensim jong blai ni hak ban long pikir ba ni sing ba pin lat nak jing syak syukur ba pin lat nak pung ka ding ba pin lat ni ki tena mata ka buram jong try prabangai nakwa ba ha ngan ai ka buram jing ka jingiro syuk try ki bo la le khublei sibon ngin sai kenduk pat